Ka jingpen kre jong Regional Democratic Alliance kabari ka kanhon ka balay snok tilang hapdeng ki arteli ki seng rulum ka jela ki bakentup ya ka seng UDP bat ka seng HSPDP na ka benta ka jingi khon ya ka election MP Lok Sabha ka bagani ka kanhon kala sei dok kertong bay jitlang dagini ki arteli ki seng saj perthai kata yo ba Robert Jun Karjarin ubari unong ya saj an ka jela ubari ru unong ya lam barim jong seng HYC hagani ka sngi ka arpo pratrik ulber arjar arab sau ka seng Regional Democratic Alliance kelapan long ya kejingilang pajba ban pensai pajba ahlor ke nongrim jong aseng bat ke nongrim jong kertong ikon election hayo molas nai hari boh district ha ke balawan bani sim benta daki arngut ke presiden rangba kini ki art lagi seng san pertai ki bakentup yo ba met ba leng do beri presiden jong UDP baru ba KP pangniang beri presiden ke HSPDP ha ke jingi don lang ru jong kiwe ki nong ilam ki bahakmat jong kini ki art lagi seng san pertai kuntup yo MDC ke nongpo ba Balajit Rani uba Michael Karhonai beri sekretari ke seng UDP na Ripoy district lambat kiwe haba jingkran hang ke sengi na liang jong kertong ke RDA ula pen pau pa udan ye ke jing angnot ban pennim ban penne pensa ye ke jing long kerpang jong jaj ban reu baladau yo ye kalat ban nek mikmat ye ke jela sa ying dor bar ba hedu jong kari un ye khun ban pen urlong ye ke jing don kam jong jaj ban reu ki ba hakini ke sengi lanang sina leki an ki bolong kum ke jing sedang ban pendu ye ke jing long kerpang jong jaj ban reu nong keren hakini ke sengi ki kentup yo presiden ke UDP baru presiden jong ke HSPDP gin yo ru ye ki nong mi khmat ki ba khut ki ba suba gin yo ru ye ki nong mi khmat ki badan ya kata ke jingkit klik ladang hirai dah kaba syongshit ladang hirai dah kaba pensyong nongrim haki ki bom tay yangi kitahi kiso ngin sayo ban khet anda ngiladep jit ya kan para ribe wat nam sim sting banong bakadai tangka election MP nginum tre balai tebun wat namong ba kam syongshit kata ka election MP wat namong ba mentoy yu kata ka jingle jit MP omyo skim omyo keran bat kumta terter kata kadai ke jing perkhat bakla kata kadai ka jing mundur kapan yalam baklano ya pi lada pi perkhat enta ngan ya thu ya pi para ribi baka parlimen baka sarkar India kadai kata ka dorbar ba ka ba he tam hakari India kadai kata ka sarkar ka bahab ban rai ya shibun ke dai ka parlimen ka ban sarai ya ki hok ki jonga bat ya ki hok ki jong pi dai ka parlimen ka ban rai la phidang don nem ya kata ka hok long briu man briu la phidang don nem ya kata ka hok ban mani belai lai lut la phidang don nem ya kata ka hok banyada ya ka khando ka siap dai ka parlimen ka ban sarai na en ya penbet yo put usam hapdeng ka mekhlia bat asam dai ka parlimen para riwe ka ban sarai ya ka hok ka jongi halor ka riti ka dustur dai ka parlimen ka balai yang ya ka diskonsil ka ju ka parlimen kala ban pendu no ya ka ladangi ngisim ya ka rai ka babkala kumta ngidai bersuthu ba ka sarkar India ka wanra ru yishibun ba kilat penroy lagi dai ki skim IAY lagi dai ki surok PMGSY lagi dai ki surok National Highway lagi dai kilat penroy kum ke NRGS bat kiwei nyimdei balong baka parlimen kalong kabarit kadai ka bacengai than kadai ka kam ka bom syongshit kadai ka kam kaba ngin sia sim sting dah kaba nginum tre shu sendon banet thebut hot kum ki parti ki ba phero ngapan lap epi banginom la banlet haman kisnong haman gidong haman ki than ban pensai ban kesuthia epi now play ka shalom parliamentary constituency kalong ka bahe ka bayar kabat ka bun snong ba wat nam sngo thau ya kata harekat ba phio sngo hakan ka sngi ka ba mata bat snap ya ka bat sngoba pensai lang yakinong shong snong hakaleng joka maulas nai hakaleng joka blok tu hi brokoi bangim dei ban sem sting ya kan kam let ka khat khandai tarik da ka jing show shit raham let da ka jing so tho da ka jing so khia bat da jing so kitram bat ban jet ya kita ke MP ke ban sami khmat ya phi ha kini kisan teli kisnam para ribe ki babon ki polling station ki ladon ha kisnong phim don kam show bana pelut baro sisngi phim don kam show ban da penlut ya kabor ka jong phi ki babon ki polling station kladon ki snong kamdei ke jing e phi ba pinlet banjit yang kita kinong mi khmat hati po dorbar pa parlimen kumbala keren da kinong keren ki bana khmat para ribe ikwa ban keren ne phi da kabashai bangi khlangwan hangni banele danda lani banele drama
ngi khalam wan hang ni ban pen kelumar ya ka jingmut jing perkhat ke jong phi ngi wan hang ni ban ya tho tang ya ki mat ki jura ki ba mangi kum ka RDA ngi don ya ka ban terwa hapi ki pai ba aswa ba phinjit ya ki MP ban ngi wan ru hang ni ban keren tang ya ka hok bat ka jing shisha teng teng ha mangi keren ya ka hok bat ka jing shisha ka sai don hi ka khep ba ki breu ki om ba balai phi keno lani balai phi kentha lani balai phi ben breu rai nga teng om baladang ikren ya ka hok pat ke jing sisa lada ka kta mat yong ya no ngin nam smo pher no balai ka kamram ka jongi kalong bangin ya tho ya phi kinong shong shnong ya ka jing sisa ka kamram ka jongi bangin ya tho ya kinong ya phi kinong shong shnong ya ki ei ki balajia hak leng jong kari India badapo jong ka jala makhlia khanang ba ma phi phinnang kumno ban jit ya kita ki MP lada mangi ngi me tho ya jing sisa phi kum bakla ban jit kam dai ke jing bakla ka jong phi ka dai ro ka jing bakla ka jongi kumta ngin ya tho ya phi ya jing sisa ngin ya tho ya phi ya ka hok ngin ya tho ya phi ya ki mat ki jura ngin ya tho ya phi ya ki ai ki bajia ha kaleng jong kali India bat kum ju ro po jong ka jala me khlia thanang ba ma phi phinang banjit ya kita kinong me khamak kana ma phi phindang banjit ita ki MP o parari be ni haban pha tang away uban MP uban mi khamat ya khasi jente hil hi barok we ngin pha tang away MP uban sami khamat ya ka jai penriu ni otrep ka jongi ha barok kiliang ni dei ban perkhat ni dei ban puson pha ha election MLA ni sajong laki live pun riu teli konferensi lada ka wei ar teli konferensi ka baklajit nginom pat don haka jingma na play dang don sa kiwei ki bandera blang lada yemle jong phi na po ma hudi imkren lati kena le se na umroi lani na umsning nani na nong po ikren ngiso sarong borong ba kadang kathan ribhoi jong phi light no kato kane ki konferensi nganut borong phila penmi ye kita ki simpa simsong hakini ki snam ki balade pat wat hakane ka session ngiyo i ki mele jong phi ki keren bha ki site bha ki keren ye ki mat ki jura ki bakhia hapo jong ka assembly kane kala pen pau ye ka jing start ye ka jing sempang bad ye jing yo i jangai jong ka dong ka than ye jong phi sobha pendong Subha penun kambiang ya kata hok ke jong phi da ka pensiong nong rim ya ki babha da ka pensiong nong rim ya ki mat i jura ba ke jing sisa haswa ba phinjit ya ki nong mi khmat ke jong phi hak ni po dor bar ba parliament para ribi ni kong nga sukwa ban ong ya phi ba ka mat ke jura ka ban ni kong ya ka ban na kaliang ke jongi kum ka RDA ni don ya ka ban ya tho ya phi bat kata kalong ni yeng halor ka nong rim bangin ya da ya la ka jong kari bat ka jep nriu kumnong ini ada lah jong kari bakajai penriu hei kata ka jingma kabab yangi ka jingma kabab yangi para ribi kadai baka sorkar Asam kalau don yang kata ka jing temu ban pentre kamno ya kata ke NRC katkum kani katup lum kerteng jong ka sorkar Asam kiong haka first list lani haka list ke ban kong kiong baladon kumba sau pusan lak tam kita ki poiwir poihap lani kita ki breu ke bala syong bian nya po sarkar Asam kadang ke jingmut jong ka sarkar Asam bakin pushback lani ban be no ya kini ki breu nak ni ke jala Asam ki balawan syong bian nya ke jala Asam hi brokawi ke jingkeli kalong lada katalak ngut kita ki nong syong shnong jong ka Asam ki haban mino nak ke jala Asam nak ada ke jing pentre kam ya ke nasi ke jingkeli kalong syai kin let kat kita Hato kinlek hapo Manipur Hanakalan Harunashal lani Hamizoram kinomla banlet sata no beli ladon kata kaan ke bayada yaki kata ka LP ke basnosi kalong mengikum ke jela me khlia hadu menta ngimpat semlayo ya kane kaan kajing yaki jongi kum kiseng balang ngilala ban pen kongu ya baro nri phongut ke mele ban pas ya ta ka resolution ban pen trekam no ya ka LP ya ke jela ka jongi resolusi banong bandala poipat sa kebenta jongki MP badan burong ki jongi ban ya sat nam ta kata uma Vincent pala uai pen ban yang ta statement bahana tre ban kersan ya ka LP namar bakaladei ka an ke bala rimthan wanamong bangayalam bakla mga pet ya kikot kubor pinlat ya kata jing keren jongu dei tang hakan ka last session ka bakhadu haswa ban kot kan ke parlimen haswa bon wan biang hapi ki ba ban pan jekersan usakren kumpalai po ne lai san second halor ka LP kalau dir than ar hajar kat khandai hadu ar hajar ar pulai ukhrem le atau hidang sania
Lada mangi kum ka jai penreu bat ka jela ngim yo ya kene ka nyadari hakini ki khandiat tali kisngi ngan ya tho ya phi baka bama kalong bagi poiwer poihap nakaleng jong ka sarkar asam nakaleng ga jala asam bat nakaleng ki wei ki jala kila ban wan shong shnong buhai shnong ha ka jala ka jongi bat ka bama kalong yok ngilong ki rit pat hala ka jong kari wei ngilong ki rit pat hala ka jong kari ngimdu isibun ba ki hok ki bangiladan mata ki an yadari kum ka mekhle lan transfer kum ka reservation policy kum ki district council bat ka sik schedule kila ban sha pendu kila sha ban sha pendam na kumta parari ngisio khia ya kata ban ngikwa ban yada ya kene gari be ye ka jongi da ka baya keren da baya sat bat ka sarkar India ban pentri kam no ya kata KLP kamat kabar ya ka bang ngikwa nado ka donut bat ka mensim ka jongi lada pi ibet yangi banlong ban mi khamat de pi lada pi ibet yanga banlong ku mempi jong pi ngan sim khia parari bi ban ya keren bat ka sarkar India ban penbet no yo put usam hapadeng ka mekhlia bat ka sam ngimla sho ban chupet yek ai ki balaji agini kisngi shibon tali ki mensem ki ba qadar ki la play dang hakisne kisnem ki baladep hamukro kaladep jia halang pi kaladep jia ka huri hura hapo block 1 ka jongpi nakawai ka por sakawai ka por ki tanat ki lat penroi ki lasa pendik nakapor sakapor ki breu ki lasa kem dang hakini kisngi la ya tho yang ada wei no kinong yalam renba jongpi bala yalam bha nam tau put usam bau bun kam hakaban let pelat ekta ki samla ki jongi ki bala sha kem bat sha set bendi ya po sarkar sam hato pidang kwa banyo i ya bakum kata kadang beteng nang de syahmat hato mangi kum ka jai breu ngim sam lailat ekseng kongres bat keseng rithor la bon tali kisnem bakin let chandali bakin penbet no yo put usam ngilat ailat ngiladap ai nak we kapor sa kapor lai pusan tali kisnem ngiladap ai ki yakni kapor kamdai ka jing thok kamdai ka jing jeler ka jonga ngiladap keren ngiladap ai ki ya kapor kiladap bong balada maki ki poi hapo parliament namar bagi don ha mekhlia namar bagi don asam kin penbet no yo put usam rekat nang mi kisngi ka bas ngusi kalong ba nang rit uput usam jo ka mekhlia bat nang yar uput usam jo ka asam nang sya thombor nang sya lebor nak wi kapor sa kapor kaladei para rebi bangi hap ban kendit benreu no ban ailat lang no yangi kiseng rilum bangin lek ban site nam ta kini ki mat ki jura ki baban khia hakari ba ka jam lu jongi om tang kata kejing terang kejing angnut ka jongi ban penrung no ya kata ketin kasih ke schedule kalong ke ai ke bangi da terang ida angnut sisa teng sep ai no kata kejing trai sitom jo ka kasih athor society hapo jong kejing elam rangba jong u profesor DRL nonglat bat ki wei ki nong elam rangba kila penbiang lut ya ki kot kisla kila trai sitom da ki pau tali kisnem o mangi kiseng balang atu kapor nilai ai kakti kamon kakti kadiang ki polkal party ki mele MDC nilai kakti kamon kakti kadiang bat ki nilai ki aselong nilai ki ruwat sadu nong ba dali bandawa ya kajing penrung no ya ta ketin kasih ya karnet ka bapra ka basngosi kalong bahaduk menta ngimpat semloi i serngur senget ya kani ngilakwa bandon no la kajong ka separate cadet bagi ta ki IAS ki IPS bat ki IFS nginom dai show bandang ya khle milai lang bat ka asam hari haduk menta ngimpat semala ban penurlong ya kata mengingi kwa angni ban penne pensa ila ka jong gariti ka dustur ya ka snap ka bakarpang bat ya ka jinglong karpang ngi kwa ban penne eta ki dorbar trairi ki jongi ngi kwa badang aibor ki saudar snong ngi kwa badang aibor ki dorbar hima ki dorbar it ki right ki jongi ka basiosi kalong bagita ki parti rithor house name arjakat khandai ka BJP ka wanra ya ta ka wei ka bil ya ta ka aim tarwa ka bakiong bakin penkelano ya kata kasik schedule kat kum kani ke jing terwa jong kani ke sarkar kong baki kwa ban weng no ya baro ki dorbar snong ki badon barkim tep no da kata ka village council kai kata ka village council kin sna snong kumbasna konferensi kinejit mar arlai hajar si snong bat sajit ita kirang ba snong kumbajit MLA kumbajit MDC hakaba baro kinong senong compare nak jai penriu you nak jai ka khong you ki hab ban sue jit lang kani kalong persa ya kiriti ki dustur ki jongi ngilayeng ban yele persa ya kata hadu menta kim pat semlanut
ban menjur ya kata ka amendment jo ka schedule bangidang persya ka bama kalong ladang irai bakla ladang irai ya kita ki parti ki baya donlang buat ke BJP ladang irai ya kita ke parti ke baya trelang buat ke JP ka bama kalong wat ya kade kajing pendu no ya kita ki dorbar senong ban bujli no da kata ka village council kanwan haka jela ka jongi bat hangta ngin mat ya ki jing jenjar o don ro ki perlok ki balas ngau start ki balas ngau syampang palat ki bas ngau haka jing perkhat ka jongki ki kham start ban ki lawyers ki kham start ban yu reverend JM nak losroy ki lakren bahana ya lek wat no da kawai ka artikel pendu no ya kan ka schedule ngadang ong baki wei ki jela mentakum ka ladak ka jaharkan ki wei ki jela sha dong sha thila mi ngi kum ke Eastern Nagaland kum ki tribal area jong ka Manipur par ka Arunachal Pradesh ki dang kwa ban yo ya kan ka schedule ki jongi ti hana basngo bakwa long kpa ya kata ka artikel thamai kwa ban bujli no yo kpa jong ka schedule u reference JM no khosroi pen klumar manta kwa saban bujli ngitingi kwa ban keran da ka basai baka die ka yang halor ka norem ya ka ban pen baha bat pen janai ya ka schedule om ban pendu no ya ka no blai ni so tho biang biang lada ka klan ka diskonsil klan ki dorbar terairi ki jongi balada klan ki dorbar terairi ki jongi kandon ke jingne ke jingsa jongki riti ki dustur ki jongi para ribi om tang kata gidonru ya kata ka jing trang ya ka jing angnot ke jongi balada pijit yangi kum ka konhun bangin mi khmat epi hapo dorbar ba parlimen ngin keren ru ya ki wei ki jing jenjar ki bakum kari bat ka jai penriu ngisait kendu nakapor nakapor sa kuwi por berkata kalong kajing sya thombor no jong ka hok ban mani blai light lut hakari India hi bro kuwi hakini kis kendet senam la da pin pet yakini kisipau khat san tali kisnam pinyo i kenrei hakikot khubor ban haki tibi berkata kajing sya thombor jong kindian rit pat hakaleng jong kari India kala jur na kuwi kapor sa kuwi por ki ying mani kala sya pen pat pen pra ki missionary, ki fathers, ki pastor, ki sister, ki lasha tamti. Uway na ki father, o father Stanley. Haba uyakon nam ta ki hok. Jong ki rilum, laset patok ya bat ka basnosi kalong bau hapan klat no na kane ka partai hakata ka jing sha pharep ya ki wei ki kam. Tang hapo jela asam. Kalau don kata ki an thamai napo jela asam ki bong lada phi duai lada phi penkot yo bapang ba sitom da ka bor ka jong blei no bu long thau da ka ba phi su duai ya ki en kenya kata ka kam kum ka kam ai ksut bat ka kam le bertong lane kata ka witchcraft ka ba ki khot hapo haktin pharing atau phi kwa bakum kata kan wanja lasna ya ita ki anti conversion law hakeleng jong kari India ka BJP kelasna hakumba shipho khanar tali ki state ka congress kelasna kum hapo Himachal Pradesh ban hakiwei ki jelaro kumju yakini ki anti conversion law ki bade ki an ki ban penthut ya ka jing shakri blai lai lot ki bade ki an ki ban penthut ya ka jing jet lai lot ya ka balang ayu ya ka niam ayu bat ya blai ayu ki bakin mani o ki wan bantarwa ya ka dot bat kangap rengi ngelakran sai baka mentoy ban yo dot ban yo ngap ladang hidu no ya ke hok long briu man briu kum ka hok ban mani blai like lut ni yang halor ka norem ban ya keren ya ka sarkar India baka hok ban mani blai like lut ke de ka hok long briu man briu bat ke de ka kamram jong ka sarkar India ban penne pensa ya ka bat ka sarkar India la ne ka no ka sarkar jala kamde bandon ya kata ka bor ban muslia ya ke jing peniat ya ki niam ya ki balang ki ba pher jit ini parari ngin yen ngin ya sak ngin ya kon nam ta kan ka hok ka bakok ka bakerpang bat ka bakongsan ya ka bakum ka jai penriu bat ka ri India hi barakui ni dei banten nolor kata parari be la da pipet yakin kisngi ki baladep kai ka balaja kalong bagita kinong hikai SSA ki jongi ki shem ya ki jing ki shem ki jing jenja kimyo ya kata ka jing seu ka batikna na boleh kita ka sarkar India ka syait penselem ya ka jing pa ya kita ka fon
Om tang kata kinong tray NRGS lengba ki VEC ki mat ki jing jenjar na boleh berkata ke sarkar India kong bakasai penselim ban pelat ya kata ke jing siu ya ki baimar lani kita ki material kalau thot ke jing pentray kam ya ke NRGS ki asha ki akan wadi ki mid day meal program ki haban mi surok ki mid day meal workers ki haban mi surok ki haban yaki nakapor sakapor watang ban yo ya kata ka hok ke bamaki ki don kam ki masururu ngiyoi baki kelumar jingmut ki haban mi madan menu ban keren nam ta kani balai kita ki MP ki chongi kim sam lakren hakini ki khatsan tali ki snam nam ta ki jinge jo ki SSA teachers nam ta ki jinge jo ki asha ki akan wadi ki mid day meal workers ki masturul bat kum ta ter oh bang ye phai shakinong rep lei kinong rep kumbaong kata nang rep nang serdep kata nang tresitom nang duk no balai la tresitom ban rep yo sing la tresitom ban rep yo sansar la tresitom ban rep yo biskot bar kiwei kidor andala dai ke por dipat kita ki marep lawan do kharkaya lawan do mohojon labu dor yang kita ki marep ki jongi labu dor yang kita ki mar jong ki nong rep ki jongi hakador ke batat ana kal tem baladap bat sedang menyepin baik ya ki gendrum gendam ki badan hap ki jaka border joka state jungi bro artli balai ba hapan ap ya kane kalong ke jingkeli mentalele pin pa sete kongres hap song kali persia kumangi ya ka ke papri pok TBC bisyar mapi long kumno ke kongres long kumno ki parti mano banyo asinsan ibu ya ki jinge ladang ibakla ban bu ban pa ya ki nongelam ki jongi ha kita ki jaka ki bakidei ban le banyak saj nak banta jongi kansol jong kata ka cimpa jongi kalong ka cimpa be ban babi timla ban le na malada ngila cit barobat seti le kren mla banong ai ngale nama tang sistem wano pi mne ma le football mo le football la we la tat bujri na we mla ara tu nak kata kadang tu da perkat seni bah ya kan saka we pat ke bang akwa banong hakane ke klemat ke pemerintah don ki parti ki banang ban pensiet berita ki ong te ban pensong siet be now kalau ke pama ba ban pensong siet gurma ban pensong siet don ki parlok ki no kesan jong UDP ha kene ka kesan ha bigi no kit kam no parti ru ki ong ide ha ne MLA ladap ndalawai ki cingelang kumni ong ngate ladap rai ban le kesan parti temai ong mentasi hadir mapilawan ban penkendet benrewi ngamentahi ngala bakala kita rai junga tamadun bok patabot ngan pai biang syaka UDP pan ai kita kesan kani kalau ke balalang isule chokse ngin poi syaka bakala nanta haki kubor ki balai pujai menta ki bami lingba ki YouTube lingba ki mobile menta da de senong kendong kat no ru mentangi pet ya ki YouTube jogi to da husia bah ya ki drama kita khamnang banyak ak drama kumno ki alam ya ki pai ba larangi super song norem tang ha ki drama tengai kalong ka jingma ba banyak jet ya ki nong kit kam ya ki nong mikmat ya ki nong shembal ki nong kit ya kelengkor jongi iwe pai we don pederu ki ba kham sututnan banyak keren ya kata ka jing jaj penrio la kumbangi ke parti UDP ngi ke parti HSPDP lalong kum ka political party ki bom don kata ka jing kle lane ka jing pet naga banta kata ka baki ong ka tin jaj penrio dan ke be kena ki ong menta ya ka HSPDP makading sang rulum UDP makading sang rulum ki ong ya bod ya ka tu ka kut tang po jorobat kada parang kata ke jing sisa tamakan mau ya kawai ka UDP kawan no lan jong ke
KAPHLC KHSPDP kada nado manswa dai kini arli ki political party rekat bat ki volunteer how to snem bagi akun ban penyo ka jelame karya yo sung tu bakla ko moy wala lagi kun ajrobat inang ban itip kai bagin train nakabanta ngi nakabanta ka state bagi nong sung joka bat nakabanta kan ka jebil riwa itu Ni arli ki party habang yui ya ki qualification gi jongi bad ya ki kam gi jongi ki bai trai ulalong ru om tang ya ka kam ya sa ya ka an henry ku nong thau an ru balai ngong nong thau an EMDC ran hang ni tip khamba udai legal advisor unong ai buj unong ai bor what ya ke executive committee jong ka district council but nitip tang hagi ni south nem gi ladep haga isi ka baya trai mangi ke SPDP hepo ka jingalam ka UDP but ki wei ki party pune orang ba ubaju kren sepang kata ka mesim ejri ha ka rensan jong ki seng balang habu yo kum unong ai buj unong ai bor yagi nong thawan be jungi MDC hepo ka district council kawai ne ki an ne ki babun ba nganom la ban chair kadai kita ka an ke ba mangi kum ka jai ban ri pang ni jukren ka jinglong trai ka jingman trai ka khandau ka siap ka lance act dai ka por jong ne ka isi ka bladet jongi party dulum local legal advisor jong ne ramba abangi penien PR party kum bukan de MP lala ban thau ya ka an ya dai ka khandau ka siap ka babaro ke khandau ka siap ka shnong ki raj ha ki hima ki fer jong ki sim jong ki sardar jong ki lengdo jong ki wada dar lala bani thu shisha ya kata ka jinglong kerpang ka khandau ka siap ka jongi na kata ka daw ni nyautang ba kum kita ki briu ki blatrai om tang ki badang perta hab ki wan si ki shong ki thau ni sngus kham namar kata manong bangi terwa bani kerpa ya kumuta ukandidate ubagari kadon kata ka jing sus kham kijing jong ki put ki sam ki bangi kren mantan hang tay disputed area ka block 2 ka block 1 sharu langpi ka snong ka bangi ngidan une usamarang ba uladan banta harengkat bat ki raj ki et ki hima harengkat bat ka district council bat umdai tang uta unong pertahan rei unong yale bat unong aibuj bat unong penbiang yaki kor kisla yubaka district council dan ki hima idan kam ban pha syaka sarkar jalla kumta ki parari bi ilong kemi ki long pa ki bi jong ne ka dong ne ka thai ka wei ka ban long ka jing rap ka ba kham ha shu na lor ka roi ka pa kata ka jing yadai ka khendau ka siap uni orang ba tong ini perkhat lem ni ka jing jong kini ki prari be ki pradok ki prasnam ki bagi ki jing sha shok ki sha thombor nanong bai hapo hagi saga sarkar asam khamtam ni ki snong kum ka blogwon kum ka rajlong tung ka badon barbor ka jing bat ma ula don mentalang hang tu bat mangi kum ki nomi kmat ki buntli ki snem ki parari be lai pau san snem tam lai pau san snem tam ngilajit ya ki MP na ki national party ngilajit ya ki MP nadu une wadon menta usiting MP jongi Imha Vincent pala khasan snem shwa kata ngi doni yigi we pat ki MP daga boborom iba Peter Mabaniang iba ripple kendia bat bonba ngil agi di sania kajing temu kalau bala dagi na yigi ki MP na ki national party cingkermen jong ki pai ba ang jong galong Gidon naga parti pasensara delhi haga national party ki grand maki ka surga kham jam ka surga kham khlan ya ke jindon kam jong ke jai ban rew ke jongi live usan snem ki mat ki jutam ki jura ki ba ke jai ban rew jongi ga dang don hadu mata ke jinge ka basan paus nem tam upudu sam om som li iye ke jinge grand ke jinge ta ya po ka dormar ba parliament but ki wei ki mat na ka mata ka tin ka thali ki wei ki mat ban ya da na ka jing
rum ketep jong kemendari ngileyoi bat ngisa kisai kim som lalong ke surbajam bat kim som lalong ke jingeda lengba jongki National Party naga benta jungi ke jai bagri perkerpang.